Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi, u la ong ba ka ri India ka la mih noh na ka jinglong barim bad ka la kdup da ki jingkylla kiba thymmai bad ka la prat ruh da ka lynti kaba thymmai na ka bynta ka roi ka par, kaba la kylla long ka dur ka dar ba thymmai jong ka. Haba ai jingkren ïa ki paid nong India kiba shong ba sah ha nongbah jong ka ri Nigeria ha Abuja, u Modi u la ong ba ka ri India ka la sdang ïa ka jingïaid lynti kaba thymmai bad ka thong ka long ban tei ïa ka Viksit Bharat. Da kaba pynpaw ïa ki jinglah jong ka jingtreikam ka sorkar jong u, u Myntri Rangbah Duh u la ong ba ka ri India ka don palat 1.5 lak tylli ki kompani ba dang shu sdang thymmai. U la ong ba ha kine ki 10 snem ba la dep, palat 100 tylli ki kompani rit ba la tip ruh kum ki unicorn la dep ban thaw thymmai, kaba dei ruh ka jingpynshisha ïa ka jingjop jong kine ki kompani ba dang shu sdang.